Mynta ka sngi kaba dei ruh ka 30 tarik u Naitung 2024, ha ka por kumba 11 baje mynstep, ki arngut ki nongkitkam jong ka Seng Khasi Student Union, KSU West Khasi Hills District, kynthup ïa u samla Wanbhakupar Nonglait, Organizing Secretary West Khasi Hills District, bad u samla Pynbiangbor Basaiawmoit, Symbud Lamphang ka KSU Rambrai Pyllun, ki la shah khot hajir ha ki pulit ka Nongstoiñ. Ha katei ka por, ki katto katne ngut ki dkhot bad ki nongïalam jong ka seng, kaba kynthup naduh u samla John Fisher Nongsiang, uba bat kum u lamphang jong ka seng KSU West Khasi Hills District, bad kiwei kiwei ki la leit ban synran lang ïa kitei ki arngut bad ki pulit ki la pyrshang ban khang lynti ïa ki. Pynban ki dkhot ka KSU ki la ïaid beit ban synran ïa kitei ki arngut ki samla haduh police station. La ong ba ka jingshah khot hajir jong kitei ki samla ka long halor ka nongrim jong ka jingleit khynra kot ïa ki bar jylla ba wan bylla ha ka thaiñ kaba la jia ruh dang shen ha kine ki taïew kiba la dep. Kaei kaei kaba pynduh mynsiem, hooid ngi la pynduh mynsiem ïa ngi kum ki nongïalam jong ka seng KSU, ki seng bhalang, ki samla ki don ka jingïeit bynriew namar kane ka long noh shiliang. Namar ïa ngi ki khot summon, ki ai case, ai FIR ter ter, hynrei ïa kine ki contractor, kine ki malik kiba wanrah ki nongtrei kiba nabar, hynrei katkum ka aiñ ngi tip hi ba kine ki contractor ne kine ki malik, kine ki trai kiba wanrah ki mynder ki dei ban shah kem katkum ka aiñ, namar lada ki khlem pynbiang kot ki sla, sha ki wan trei. Kane hi ka pyni ka jingleh shiliang ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba dang rit, kaba duna pait, ba donkam ka jingïada na ka sorkar. Te ym lei lei kum kine kiei kiei baroh ngi kum ka seng ngi sngewthuh naduh mynshuwa, ngi ïaid lynti ngi la shah kem bad bun ngut da ki spah ngut ki nongïalam bad ki dkhot jong ngi ba shah pynngat ha ki case bapher bapher. Namar kum kine ki case ki long ki jingpynduh mynsiem ïa kiwei ki samla ba kin rung hapoh ka seng, namar kumba ngi i ha kine ki snem bun ki samla jong ngi ba dei ban ïoh kam ïoh jam, hynrei ki don noh ha ki case bapher bapher, te ki dih noh ïa kine ki jingïoh kam ïoh jam namar ba kim lah ban pynphuh ki case namar ka jingleh jong sorkar ban ñion ïa ki samla jong ngi. Pat na ka liang jong ki nongïalam jong ka KSU West Khasi Hills District Unit, ngi la ïa wan dih sha biang hangne hapoh police station, ha kaba ka jingwan dih sha ka jong ngi ka long kaba sngewthamula ba na ka liang haba ki nongïalam jong ngi ki kylli ïa ka police department ba la don ne em ba ai FIR, hynrei ki ong ba shu khot kumto lyngba ka suo motu case. Hynrei kaba pynlyngngoh ka long ba lada kylli mano ba phah, ki ong kiba nalor. Te kum ka KSU hi ngi ïoh pyrkhat ïa i point khyndiat haba kum ka seng ngi leit khynra lane leit check ïa ki kot ki sla, la long kumba ïarap ïa ka Labour Department, ïa ka KHADC bad ïa ka Police Department, la long kumba ïarap, hynrei ki khot pynban ïa ngi ki nongïalam jong ka seng ban wan dih sha hangne hapoh thanat. Te ka jingkylli ïa kita ki bor ba nalor ka long ba hato lada ka seng ka ïarap ïa ki mynsngi mynshai, khot ïa ngi ban wan dih sha hapoh thanat. Hynrei ka jia aïu pat lada ka seng ka shim da kiwei ki sienjam ha ka miet ka ïong.